Kinong yalam bat kidakhat jangko All East Antia Commercial Vehicle Joint Action Committee balalam khamat do President oba Shining Siang Shai men haka pratrik menta ubanai jemang kilalet yakando yo District Transport Officer East Antia Hills District oba V ring klam bat ong ba DTO ula Kubur ban pyllait yaka jingpyndait yaki call VLTD haki kali kamai Torres bakin thop ki kali rim bat ki bathamai ki bakamai tang hapoh ke jylla bat na ka benta kitu ki bakamai shabar ke jylla Meghalaya pat ki hab ban pyllait yaki call VLTD nakaliang ka All East Antia Commercial Vehicle Joint Action Committee ka ai khublei ru ya menteri badai pet ya katana transport uba sniaw bhalang dhar ubala yarap ha ka pyllait ya kani ka benta ban pyllait yaki call VLTD haki kali kamai badong ba kum kinongnya kali kamai ki mat shibun ki jing namal baki habru ban pinbyang yaki wei ki kat kisla badan kam bat lada le sakane ban pyllait yaki call VLTD kan long ka jing ban khia yaki shu kinong yalam ka AEJCAJAC men ha khanyo tereng kilay kendo bat menteri badai pet yakatana transport uba sniaw bhalang dhar bat kilabu ru da ka jingtho hakmat menteri sarkar bat katkum ka jingtho bala soi kerteng do president uba Shining Siang Shai bat usketri uba R Sharmang ka AEJCAJAC lapen pau bat ong ngi ki seng ki bami khamat yaki tarai bat kinongnya Torres kamai na East Antia Hills ka bakin thop yaka Lilang Drivers and Tourist Taxi Association, East Antia Taxis Owners Drivers Association, Lat Rambai Jowai East Antia Hills District Tourist Taxi Association, bat ka East Antia Tourist Taxis Owners and Drivers Association Lat Rambai ngipen pau ka jing sokya ka bajur ha ka bayadai bat ka jing temu ban pentrekam ya ki VLTD ha ki kali jongi halo ka nongrem bakan kata jur ya ki trai bat kinongnya tourist kamai Gila ongru baki buram bat kershan iki sen jam jang ka sarkar ka bathmu na ka benta ban kentiu ya ka jingskan jang ki nonglet nongwan bat pen bha ha ka bayade bat ka let ka wan henrei ki khwa ban pen pau halor ki benta bayade bat ka an bat ka jing tre kam jang ki call VLTD kalong ka jing song tho jangi ba ka jing pen tre kam kalum bat mardor ya ka VLTD na ka benta baro ki kali ka mai Torres khlam ka jing kershan pisa ka khta jor ya ki nong pen yat kali ki baret barya komangi ong ki khat ka AEJCAJAC sho hapoh kinong rem jong ka jing perkheng ka babyang bat ka jing pentre kam jong ki lat bala penbet kombala itho de ki bor penyat ka jing pentre kam ka deiru ban perkhat ya ka jing long jing man jong ka yo ka kat jong ki nong shim benta bat ki jing shisha ha ka than nalor ki jing ha ka liang ka an menta ngi ya kendo ya ka jing tuna ka bajur bha ha ki lat kamai ka ji jong ki kali kamai hapoh ka district nadu ka jing hiar ka kam ba ya dei bar ka kamai ka ji bat ka kam chungok kai ki dan ha ga jing shak ta ka bajur bat ki babun ki nongnya kali kamai ki mat jing ban pendap penbyang ye ki jing dan kam jong ki bat ka jing penlut bayade bat ka jing pyllait ye ki call VLTD ka jing maramat bat ki wei bat ki benta namar kata kan long ka basham shitam na ka benta jangi la pen pau ka AEJCAJAC ha ka shithi shaw menteri ka sarkar jylla Mentangnya dan hang ni ha kleret ya office trekam jong DTO hadin ba ngi lawan boden habayade bar ketuga VLTD mo ngi ki nongelam jong ka action ki bana East Antia Hills District ngi lawan ya kendo bado di Chief Minister ban charge ka transport department menin ngi lawan kendo yu habayade bar kenika VLTD amar ba ya kane habangi kendo bado DTO hang ne kleret ula kubur ban exam ya kenika VLTD habaya dai bat ka ne ban fit yaki kali ban exam yakni ka VLTD kentup yaki kali rim bat kiba thamai kiba kamai tang hapoh state bat yaki tu kiba kamai shabar jong ka state pat kitu ki habbek ban fit yak tu ka VLTD ki exam tang yaki tu kiba kamai within the state bat ni snyo comment ban tip sa ki para driver baro kiba don hapoh ke jylla jong imo bat ni kuaru ban ai kublai yau di Chief Minister in charge transport bala pyllait ya kani amar ngi kum ki driver ngi mat sibun ki jing amar ngimla ban pendiang ya khamtam tang ya kikot ki slaru ngimla ban pendiang bat ngi snyo dai ban ai kublai yau amar bala exam ya kani ka jing demand jongi na kliang jang action tang katai habaya dai bat kata